pen perka yaga menor yaga lanor shudam shuslei tang jing men ei berbhabi jongpa kumhaki pormen chwa walangam yo i dang safat ki kana kiso ki pai kisong ki sambai hangi da jing pon ken pai ki poliu ki basnyam bakuj basmur ni bangi ki kerhai da pangi yongi kur ki jing bam jing di ki bate hangi pa ai oh hangi pa thasai tim rat kim reng ki sim ki do ki im ki men hapne jong pa baro ki ding ki si ki lum ki wa ring kan bat phak lem jing ken ja ki chai barem kum ki du riau ki ba jum sen tiu ki sku pen kende ya donu kiler bakut kiler batia nio na pa ko me marian ki poliu ki basnyam bakut basmur ni ba mi di kerhai na pa nio ni kur ki jing bam jing di pa pai ki balong dawai oh ki ba janai Rementa tang jing sen e ya pa abang ayo i mun tang jing jot jing pra ben riu menta pula ben julor jing kor dor jong angim ken ko atu bakum ni min snu bani babi kram berkat asin ya jing im basyadi pateng ben riu kandum ni kan chai ya ga ban jang im la batai pateng ben riu kandum ni kan chai ya ga ban jang im la batai donut kapai kamen sim ublei kapang haba kum ni ki ben riu ni le pom le sang thei mariam bau ai sngop ha i ben jon ya ka